Halo Jisu ula it yangi. Ka jingieit ka babam jukut ka jong Jisu ngila sngo. Hadu ba ula IT yala de halor ka dingpna. Bat menta ka sngi. Nga kwah banya sambat pi. Haba u Jisu ula it ya pi bat yanga. Hatungi it na am ya u Jisu. Hatungi it na am ya u Jisu. Hatu pi it ya u Jisu. Tongin pendem ki klik jongi ha ka jingdwai. Au blay buk pa jing bah beneng. Melong blay ublay hok banyo iga buram baga jingo. Dagaman sim baga donut jong jing snorit. Bagaman sim jong jing bombit dor. Ngiwan ban dam hakmat jomiko pa babha. Banyo sngo ya ka kubor ka medan banya sam hapdeng jongi. Penon kami u syakri ubarit jongmi. Badi u paitlang ubas ngap bat basyashkor. Haga kateng jomi u Jisu ipan. Amen. Hagni kapor ka subjek ka bang kwah banya sambat pi hagni kasngi hatu pi yo Jisu katang gray ga jinkali namar bu blay u yangi barula IT yala de bar habangi yo u ka kamram ka bangi deban pendap ka sotanat ega jingjubab ka jong Jisu ka batang shikentien ka long ka ba syai hadu kata haga bedai bat ka jingieit hatu pi yanga kata la se kala ban long ka jinkali ka jong Jisu hatu pi yanga bat ka jubab naga gospel kat kum Yohanes kalanong kaba khatsau kat khot kaba khatsan larapi yanga to sumar yaki hukum jonga ong Jisu larapi yanga to sumar yaki hukum jonga kaba mut hangni kalong kaba syai kaba tang shikentin ha ka rukom kaba lengkot bat kaba syai u Jisu ong larapi yanga to sumar yaki hukum jonga namar hangni haki hukum ki jong ublay laken thup ya baro ki jingim ke babha ka jongi namar hoi lese all ngi e yo blaying ide ban im ha jingdwai uklam ong la pi e yanga to dwai uklam ong la pi e yanga to wan jeseng la pi e yanga to ai ka wei na ga shipho la pi e yanga to ai ya ga jingshisha mon sngobha la pi e yanga to yarap ye ki baduk uklam ong kumta uklam batai ye kita ke baro wang tang shiketin la pi e yanga to sumari hukum jonga balai namar ba hakini ki hukum gu jong oblay baro la download haga bangi it yaki baduk haga bangi ai kwai na gishipho haga bangi sumar lane haga bangi ni la yakanu ga banta ka ba kongsan haga jingim jongi kum ki kristan la download haga ni gishipho hukum lane haga ni hukum ga jong oblay nagata ga u Jisu ong tang shikte la pi e yanga to sumar ya ki hukum jonga ki ai kita ki hukum jong oblay lese kalong jingkli ki ai ki hukum ga banga deban sumar ki ai ki hukum ga banga don kamban la ki ai kita ki hukum ga jong oblay ngine pet na ka Bible but ka Bible ka ai ayu yingi ka jubab ka ba syai ko ki kun samla jong ka balang ko ki mi ki pa ki hap ke berit jong ka balang ka ai kita ki hukum jong oblay ka bangi don kam ban sumar ban le nang ta pa de bangin pendap ya ga jingieit jong yo Jesus Christ gospel kat ko Matthias o ka ba sotanat ba artli ke points nga ba artli ke point ga ba u Jesus ukran da ka ba syai kini gide ki hukum ka bangi don kamban pendap okay ngidon kamban pendap haga gospel ke ko Matthias arpu ala nongat khot ka ba arpunyo bat saupo ka ongum ne u Jisu te ula yetu ha u men e ye utrai u blay jome daga donut jome baro bat daga men sim jome baro bat daga jingmut jome baro ka ne ken ka long ka hukum ka ban nengkong bat ka ba kraw syai ka hukum ka ban nengkong haga jinga day jongi bat ublay daga man sim baro badaga jimut baro badaga donut baro ngede ban e yo blay kata ga hukum ka ban nengkong bat ka ba kraw hadu kata ong katin ga jong ublay nang tam ka ba aru kalong kum katahi men e yo paramarjan jome kum bayaladi hakita ki ar hukum lasden yaki hukum baro ya kinong ye tolpas ngam hangni hakini ki artli ki hukum u Jisu ong lasdin ye ki hukum baro ya hukum baro lasdin lang hakini ka artli lada day bang idon kamman sumar tangini ki artli ban e yo blay ban e ye ki breo kamut tang hakini ki artli Jisu ula kran ya kata henry ong na lor kini ki artli lasdin lang ya kita baro ki hukum ha kini ki artli ki kentien ga ba u Jisu kran ban it yo blay daga man sim baro daga donut baro ba daga jimut jome baro bat kumta ka ju kata ga ba aru bangin it ye ki para marjan kamut ki para breu kum bangi it yaladi ko ki khun gi jong blay
ngadap daga jingkman bani sambat pi hang ni oh kalong ka basotanat ki kita ki baro ki balas din hagini ki artli ngakwa ban plejimut bhabat pi hagi bade bat kene hukum larangin pai ha ka kitab Exodus kalanong ka ba arpo ka dukot ka ba lai hadu khat nyaw ter kini hukum ge jong ublay ka balas din lang ha kini ki ar ngan phia ba gini ki ar namar kidon artli ka ba nengkong bat ka ba ar kani haki spotli hukum kadon ka jingiait ba ka jingiait jongi ya ublay bat kadon ka jingiait jongi ya ki parabrio ka ba shai ko mo jisu kran ha gospel Matthias denamar kata ngila man syam manta haga hukum ka banang kong ongum no menam thau blay thau yaladi menam thau blay thau yaladi Exodus arpol nong khat ka balai pule ter dapida baro menam thau blay thau yaladi pitip la pi yo blay daga man sim daga jingmot daga donut baro hato pidang don kaman thau blay thau nang taban mani sa yakata nagata gadaw ko ki parlok ki bi jonga larangi yo blay ngin nam thau blay thau shu namar tangu blay marway kalabiang nagabanta jongi amen nang tapade wong men ong thala yaga kerteng utrai ublay jongme sngap ublay blay baro artli hukum ngiyo menta blay menam thau blay thau langta menam ong thala yaga kerteng jong ublay larapi jingshisha ublay larapi daga man simba daga dono daga jimut baro hatopi kwa ban kren thala penon kam thala lane ban ong thala yaga kerteng jong utrai ublay jongpi te dalalay nginam kran thala ya kertang jong nu breu watang hagne ke pertai habangi don ke jingieit ka ba shisha habaki weki kran thala habaki weki kran bin ngidang persyang bania da namar balai ngadon ke jingieit daga man sim daga donot daga jimut perkat baro oh kalong ka ba sotanan nagata daw hangni ngim dai ban thau blai thau namar ngi don yo blai ngi yo blai nang ta nginam kran thala ya kertang ke jong blai namar ba ublai ulong uta uba long unong tau unong pelong jonga naman ngala je u daga man sem baga jimut perkat baro tekani ga dai ka hukum ka ba ar nata ka balai ka ong kan mau ya ga ski sabaton baraki khu ya ka hndru ski men tray but men le ki kam jome baro hada ga ski ka ba nyau kalong ka sabaton ya utrai ubo blay jome kalong ka sabaton ya utrai ubo blay jome petep kini ki south league hukum ngi yo ong menamong ngiyo yegini ki south league hukum kaba ong menam thau blay thau o menam yo ki we blay na lor jonga to kaba nang kong ga ka tamo ngala bakla mane menam yo ki we blay na lor jonga nangta menam thau blay thau kaba ar nangta menam ong thala ya kerteng jong try blay jong me nangta kan mau ya ga ski sabaton baraki khu ya ka namar kan ga ski ka jong try bo blay oh hangne southly tang badu blay tang badu blay be kata gede ke jingiait but hang ni ha ka gospel ket ko Matthias mene ong la da pi yo blay daga man sem baro daga donut baro daga jimut baro nengkong kata gede hukum ka nengkong but ka ba ar ro bangin ye ki para marjan kum bayaladi te ha gede khot ka ba ar ka ong gumno ha to gene ke jingiait but blay ne ber ki para breu ne ha ga wai pat ka maulun kedam ha ga wai ka maulun kedam ka blay ula ai sngap to burom yalo kupa ba yala ka kemi ba an penslam ya ka arta jongme burom ye kmik pa hato kmik pa kimde ki para mar jan e gejongi ha gejing em tena mar ta kmik pa gejongi ladangi ye ki para breo hato ngim burom ye me pa nangta men panyap ladangi ya ki para breo daga man simba daga don banro hato ngi kwa bat panyap ye ki para do parasnam ka am tang bat ki para breo suda nangta men klim ladangi ye ki para marjan kum bayalade hatongi sotnat ban ye ga jing auria ban le klim yaki lok ki tnga jongki waipat ki badan marjan jongpi pi kane galong ka ba shai tang bat ki para breu nangta men tu kata gade ka hukum jong blai men tu ladangi jingshisha ki para marjan jongi kum ba yalade hatongi kwa ban tu ki siar ki blang le ki masil le ki jingdon jingam jongki paralok ki paramarjan ke jongi habangi ko bangi yalade hatongi na kwa bantu ya ke jongki nangta menam sakilam ler yo paramarjan jongme sngap menam sakilam ler yo paramarjan jongme kabasan hatola dangi chichai ke paralok ki paramarjan jongi ngidon kammo ban ya ke jing ban sakilam ler ban thok ban syukor ya ki paralok lani ki paramarjan jongpi ko ki khun ke jong blai
ngire man sotu nangta kaba khaddu ka hukum kaba shipho manami kwa ya ke yeng uparamarjan jongme manami kwa ya ka tanga uparamarjan jongme lamne yu mrao jongu lamne ya ke jingri ke jongu kumta ter kine baro kidai riutli ki hukum ka jinga dai jongi bat ki parabriu bat sautli kada ke jinga dai jongi bat oblai ka shai kine baro kelas din lang hagine ki artli ki kinten ga bau jisu ukran mane yo blai daga donot baro bat kumtai ke paramarjan kombayala de amen kane galong ka ba syahadu kata bangin it ya ublai kanutling dan kaman sumari hukum jong blai kalong ka ba sautanat ka jubab kalayo ning yangi na ka Bible Exodus arpau lai ka bangilai pule mentan te namar kata kini gidi hukum ka bu jisu ukwa bangin sumar wang ladapi i yang ato sumar ya ki hukum jonga ladapi i yang ato sumar ki hukum jonga uklam ong ka hukum hande ki hukum kamot kiba bon bad ong ro hakini ki las din lang ya baro te namar kata ko ki par ngai ki i ko ki para kristan ki i jonga ngide ba sotu kumnungi i yo blai bat ka ka kam ngade ban la haga jingiet jonga yo blai habangi don ka jingiet ya ri habangi don ka jingiet ya ka state habangi don ka jingiet ya ka longyeng ka jongi ngire ban don ka kam ka bangin la ngimla ban shukut haga jingiet ban shu sep no haga jingiet hanrai lar pidai kino yalam jong ka shnong la de pidai kino yalam jong ka dong ka thain kum ki MLA MDC habadon ka jingiet ya ka emlang salang ki don ki benta ban le ai na ga benta ga do gishnong habangi i yo jisu yo blade daga man sim daga dono daga jimot baro ngin don ya ka ban le ai u jisu ong i yanga larapi i yanga sumar ye ki kum jonga oh nengkong yuanes alai baraga ningi tep bangi itho ya u larangi sumar ye ki hukum jongu amen kanigri gi itu jongi yo blai larangi sumar ki hukum jongu utau ba ong ngai itu yu bat ubam sumar ki hukum jongu ulong uba lamler bat kata ga jingshisha kamdon ha u ka jingshisha gare ga Bible kamdon ka Bible kamdon ga jingshisha ka tin jong blai ha ga jingim jonga bat jong pi larangi ong bangi it yo blai hanre kan taj ban sumar ki hukum ga jong blai nagata ga daw ngire ban sumar kani kada ke jing sumar ka jongi habangi don ye gini hukum ke jong oblai kamdai ke jing pendap ya ke hukum shnong lane ke hukum jong ureu krau hagane ke perthai hanrai ke de jing i jongi ya jisu ka jing sumar jongi ye ke hukum kamdai bangin yo ya ke jing pedem lare ban kamai spa bat kamai ya ke burom haga baki breu kin pet yengi da kumwai hanrai ke de jing pendap bangi i ya jisu amen hatu pi ya jisu lar pi ya jisu ka jubab ka ai jisu udawa yang ab de pi menta ka sngi naga menta ka jong oh ngilong ki breu ki bakumno larangim sumar ya ki hukum ka jong blai hatu ngilong ki ba i chishai ningi don ka ka ba shalandat ya ka bangi ngi dang sha penrem ngilong ki breu ki bakumno larangim sumar ye ki hukum jong blai pai ba ngan kong yu anis lai long ka basau kane ge jubab ka pau ka ba shai kadar ka ba ublai kwa ban kran tang shikentin kai ka pop ko ki palak ki it ko ki kun kristan jong blai wei po wei barok ubay le ya ka pop uyai le ru ya ge jing palat hukum te ka pop kalong ge jing palat hukum kalong ka ba shai yang i hang ni kong yu anis lai sau ba larangi ngim sumari ki hukum larangi le palat ya hukum jong blai ngilong ki breu ki ba pop bat ka bainong jo ka pop ka yalam she jingyap ngim la ba yo jingim ki badon bu blai dai tang riu khut ki ban yo ye jingim ka ba bom jukut amen te namar kata hang ni ka pop ka dai ka jing palat hukum te namar kata larangi le ya ka pop 60% ka perthai baro kan saki phim dai ki breu jong blai namaru blai u ye ya kita ke ba kongo ho aj u ye ki nong pop na kata kada u yai khot ha ne ke sngi na ge jing bom sumar jongi na ge jing bom kongo ge jongi yo blai bangin wan da ge jing kala ga mut ha ga bangin sumar biang ye ki hukum ge jong blai ko ki khun sabla jong ga balang ki preu jong blai ha ga perthai u adam bar ke em kile palat ya hukum jono bar kum tala keno e ki be kilong ki nong pop kat ba ki pat palat ek hukum jong blai kilong ki ba hok ki ba janai ku blai ha ka long nyang ha ka jingmu ji perkat baro amen hatu pi monjur ba nga wadam ber ke im ha ba kila le palat ek hukum kila long pop kila le ran kila lengkhoi kila du bor
kum takil haban petro nagari naga peradan haga bakimyo shu ya gaban jalan kat baru belai namar bakile palat naga tagadao habangile palat ya ange jong belai wat hagani gesngi ngidon ya kata ka benta ka ba on sya penram yangi namar kat kum ka ange jong belai manu batho ya gini ki hukum ka bangila pule menta mano batho don ki breu ki ba sotho don ki ba ong oh Moses mensyua mendai men barim la tho ya gani oh ki department jungi mensyua ha kitab ke barim tena mar kata deu Moses obla tho ngim don kam sumarchu ngim don kam pechu le se don na preng jungi bangi sotho bakla komta hoi don na preng jungi ki ba sumar hare ka kwa penshaya pi ya ka ba pi itchishaya u jisu government kadan ka khubor ka ba sotanan ngani thu ye pi baro ya ki bam patep bad ye ki balatip ai ngu yo blai bad nang ya shaphang ha ge jingtip ge jingi thu jong pi yo blai larangi ongi thu yo blai klam sumar hukum ka bamot kalong ge jing lamler ba ge jingshisha kam don u compare pilalong pastor kat nosnem compare pilalong nongyalap kat nosnem compare pilalong utman basan kat nosnem lane u kristan kat nosnem lada ngim sumar ka bible ka kran ndayu church pastor dasking ka Bible ka kran kalong ka jing lamler tena kata kadao kane kalong ka shai na ksin gi jong blai mano ba tho ye gini hukum hato deu Moses lani kisun ran jong jisu ngene pai na kitab Exodus lai puel nong khot ba khat pra kane gi jingpynshai na ka ktin gi jong blai andala waino ban kran ho Moses ho lum sinai ula ai hu artli gi maulung knap jong gi jingpla ki maulung knap bala tho ken da ka shinre ti ublai ki bala tho da kishim prekti ge jong blai ya gini ki artli ki maulung krem ka bangi la pule menne ka bangi I yo blai bat ka bangi I ki paramarjan kom bayala de kine la tho da ka shim prekti ge jong blai amen u Moses ushu pediang ai hangni but u Moses omdayu nong tho u Moses omdayu ubala plan u Moses omdayu ubala permi ya gini ka an hana dayu blai batang u blai marwai ubala permi ya gini ka an naga banta ga jingikai ya ga jingim ga jongi tong ni ya shaphang dei prekti jong blai kan mau naga ta gadau David ukrishan kitab Psalm shispa khatwei kan khot ka banyaw bat phra ki kam ki kti jong u ki long ka jingshisha bat ka jingbishar ki hukum jong u baro ki bas kham la pen kham ye ki junom la pen long ye ki ha ga jingshisha bat ka hok amen wow ki kti ki bala trade u blai ki bala penskam do blai kada junom amdai tang ha kapor ka jong kitab barim la ne kapor kitab batmai palat wat sha kitab ka batmai kum manga ye tu ipi subjek ka bala lait no ka jingi jong blai kam dai tang halor ga ding phna hashwa ga ding phna bat wat hadin ga ding phna ru udang yai it na ga banta jongi kumta ka hukum jong blai ki ne junom bala penskam ye ki ha ka jingshisha ka mon ha ka Bible na ba ka tin jong me ka long ka jingshisha Yohanes khatnyo ka de ga jingdwai ka jong jisu to pen kentang yaki na ba ka tin jong me ka long ka jingshisha phi hang ning it ba ki hukum jong blai ka don ha ka Bible ya ka tangim la ban lan baro mentang la ban yu I bringira kedop ya ka kum khamtam e ngi kum ki kristan ki bi it baro jisu kon jong blai wan bat scam biang ya kine ki hukum ki bala tho da kshindrekti jong blai sngap ha Matthew san khatnyo wat mot bangala wan ban pendam no ya ga hukum lane ye kinong ye tulpa ngam shamla wan ban pendam no hanre ya ka ban pen scam u blai wong David mene wong la pen scam junom u jisu ong a wan shagne ka pertai mdai ban pendam ye ki hukum lane ye kinong ye tulpa hanre ban pen scam kran meng tik kinong ye tulpa bat ke hukum jong blai wan ban pen scam ya ki ju ki hukum ka baladan nadu ka ba menengkong ya ka ai ka bu try ula pen scam ko ki khon ke bi ke jong blai wat pen kala wat hi kai start mangi namar bu blai ha bu blai ong khoi kamot khoi anam dan jing pen kala ha bu blai ong am kamot am anam la ban pen scam tanamar kata ha ba ka ktin jong blai ka ong la pen scam baru jisu ong awan ban pen scam ta ka bamut kala biang yang aba de pi bangin shu im da gejing ko ngo bad ban bud ya ka
Bat kani ke jing sumar ke jongi kwa ban pit mau biang epi. Ke jing sumar jongi ki hukum ke jong blai. Shubu mentala danga klem penyap ya nuri ya no. Kam shum lamut ya tang kata ke jing im ka bangala imba ha ga pertai. Handai kadai ke jing ye jongi yau jisu. Kam dai bangin kwa ya ke buram. Am dai ba pinyo ya ke jing pun imru da ke jing sumar hukum. Ka jing pun im chis pa persen lawan na Jesus Christ. Handai kani kadai tang ke jing pun pau bat dag mensim ba ke donut kadai ke jing ye jongi yau blai bat ke jing ye jongi ya ke para marjan. Gospel Lukas kan riu longat khot bakhat nyaw. Hanai kan kam jam ya ga baneng ban ya ga khendo ban damno ban ya ga ban du no I wei iban kun khendiat na kata ga hukum ka da kham suk ba ga ga baneng ga bangi pej ban ka khendo ga bangi yu kjat hang ni kan damno le kan du no hanrei ka ktien jong blai le ki hukum jong blai ken nam du tang khendiat ro ken nam du tang ka wei ro hanai kan ya scam junom la junom wow. Kat bu blai udang don ke jingiet pi ke hukum jong blai ki hukum jong blai kini ke jinglong jong blai kini ke jinglong ke jong blai kani kini ke jingiet jongi yau blai pitep balai bu lucifer u hap no na beneng kwa ban perket mau pi ya gani dan ke pre ke bang oh lucifer u hap no na beneng namar bu udon ke jing sarong namar bu lucifer udon ke jing sarong kumta uhap no shagne ke perthai ka pop ka banengkong kadai kata gajing sarong lese laban batai start kumta so kumba ka dai hanai kan mau ka jing sarong kawan hadin hanai u jisu u klam ong ba kai ka pop kadai gajing sarong u klam ong kumta adu pidon ha ka bible kai ka pop kadai ke jing priap uklam ong tang shiketin kumta hanu ong kai ka pop kadai ke jing palat egi hukum tekan mau bha ka pop ka bal rung nengkong ha lucifer ha beneng kadai ka pop jong ke jing pen khen hukum kai ka hukum ka ba u lucifer ula pen khen ka ula pen khen ya ka hukum jong ke jing ikwa kadon am ha ka shpo hukum ka ba ong man am ikwa amen ngangai ba pi monjur ba nga ha ne ka por man am ikwa u lucifer u don ya gaman sim jong ga jing ikwa berkata ga jing ikwa jong ukwa ya ka khat jong ukpa u bah beneng ukwa baki angal kin manadam ya u am ya u blai ukwa baki angal kin ya ro ya u am dai ya u blai tena kata ka dau ga jing kwa ga jong u ka penlong ba ga jing mut khat jong u ka sengno ya ga ne ga thma bat ka jingialap lamler ya ki angal ha ka ba katto kat ni kala but ya u na ki la shibanta kala but ya u bat kumta Lucifer ula kwa ban kini no ya ka khat ke jong ublai pat kum ta u be no shagne ke perthai shakan jat shagne ke perthai shai kare ke jing palat jong u ya ke hukum jong ublai ka u kwa ya ke jaka na kata kata ublai u ai ne ke jing hikai men am kwa ya ke takau parmarjan jong men am kwa ya ke masih ke blang ke jingri jing do baro men am ikwa nang ta pade plus men am ikwa ngim de ban ikwa u adam bat ke im u ikwa ya uso habar yu I ba omlong ban bam ki ikwa upsay ula penshai oh kalong sya ke jing ikwa yaki bat ke jing ikwa jogi ka penlong bakin klet no ya ain ke jong ublai ka baong wat bam kum ta ha bakila palat ya ain jong ublai ki sya kan jat ya nak pereden ki pet no bat kila long sya ke ka pop bat ke bainong jong ka pop kila haban mat ya ke jiap kata kalong manga bat mapi kalong ka ba syai haduk kata-kata yangi namar ba ke jing sumar ke jing ie ka jing kongo jong ye ublai ka re ke jing ie jisu ong kam suk baga beneng bat ka khendo kan leit no kan dam no hanrei hukum jong oblai kanam ja tangga weiro kanam ja tangga weiro proverb ar pral long khot ba khandai ka ba sotanat ba proverb ar pral long khot ba khandai pule ban ngam uba phai no yala ka skor na ka ba na ji osngau ye ki hukum wat ka jingdwai jong uta kalong ka jingijli kalong ka ba shai wat ka jingdwai jong u kalong ka jingijli haba ngi phai no ya ka skor na gajing sngau yu hukum kabamut haba ngim kwa ban sngap yu hukum jong blai ngim kwa ban sumar yu hukum jong blai ngim kwa ban em kat kum ki hukum jong blai leno ai ba pin long ke tagi nongdwai ki ba klein bor leno ai ba pin long ke tagi nongyalap ki ba klein bor leno ai ba pin long ke tagi kristan ki ba bet hakmat jong ki breu lara ngim bet hakmat jong blai amen ngide ban bet hakmat jong blai ngide ban it yo blai ngide ban suma na kata kadau ai ke skor ke jimot je perkhat ke jongi baro ngidon bai baru blai batam baru blai bat kata kalong ke jingiet jongi ya u blai ya u jisu
ka jubab ka ba yo na u jisu ka bang yo sngau na u jisu hagane ka singi oh pi ye yanga lada pi sumari ki hukum jonga ba lada phim sumari ki hukum jonga leno ai ka jingdwai jong pi ka jingdem kho siu jong pi ka jing mane jong pi leno ai don teng teng ni perkhat o ngala let shagi yung mane shita yo shisin kumu kristan ubabet ngala wanra ya ka wei na ka shipau ngala ai ya ka jing kan show mon sngobha ngala ya rap ya ki baduk bat ngala ya rap ru ya ki baduk ki barangli o ki reu kan thai lane ki khun swat ngala biang ni sngo kum bangela biang wi jisu nagata gada ukwa abandon tang shikintin ki hukum jong blai kidai ke pendap lut ye ki ek baro jong jing le bha jing im jong i ha ge per thai la ring sumar handa la ring sumar tang khandai tli lane tang sautli bat ngilong kristan tik tik wat mot la ring sumar tang khandai tli bat klam sumar baro shipotli lane kamot baro ke ek blai lo hukum leno ai kalong bala jialong ke bala ram nagata gadaw kane kalong ka jingklum eklestes khat ala nongat khat ka khat lai kane kalong ka jingklum ya baro la yo so shepting yo blay bat sumari ki hukum jong u namar kane baro kalong ka kamram ubreu wow namar ublay unwalam ya ka kam baro haga jingisha bariki e baro bala buri la galong ka babha ne ga basniu phi kane ka kamram jongi ki breu mantaban sumari ki hukum jong blay kamde shu kamram jong blay kamde kamram jongnu ru hane kane kamram jong ab jong phi bandon ke jinga day ke jongi na ka bangila duno ya ke jing sumari hukum jong blai na mar ngila shabe na eden kan mau ya gani u jisu wan ban yap mi na eden jong jing suk eden khat blai jong u ban yap na ga ban tau adam ke im na ga jonga ba jong pi ban haba umi nang tai umi ban siuspa bangin yo biang sa sin ban long ki khun jong u ban sumar beng hukum jong u amen u khun u bala shabe no haba wan biang shiying u haban le beng ki ju ki kam kombo ujule amanshwa ukun sarong auria ubala duno ha gijinga don kat ba ukpa wan pai hashwa bu un yap no ha ka klep mat ka ba khadu uyo ban ya trebiang bat ukpa ki ju ki kam tena mar kata kare kamram jongpi bat jonga ko ki parlo ki be jonga kare kamram jongpi bat jonga ban sumari ki kum ke jong blai usodar shnong lani ki nong yalam ki don lagi jong ki ain ki hukum ha ga shnong ga thawlen ha ga jaka bishar ngimla ban bishar ye ki breu khlam ke hukum namar kata ublai ula bu knang ki hukum ru kum ke jing bishar langin long ke ba yaj bet ne am kat kum ka an ke jong ublai jacob alanong gat khot ka ba khat ar ga ong kum no kum ta ublai un sa bishar ki breu kat kum ke hukum jong jacob ar khat ar kum ta to kren pi bat kum ta to le pi kum ya ke ban sa bishar da ke hukum yosngau bishar da ke hukum ka jing pelat loit te namar kata habangi sumar la pelai lut yangi habangi penken la syate syakum yangi ngila don hapo ko hukum bat on sabi syaru yangi da ko hukum ngangat be pisha ya kata sultanat kumnote ngina ong kata ko hukum kalong kapop am kumta hanai panban ngia pen scam ya kene ong upol ngia pen scam ya kene nengkong yu anis ar nyau ong kumne ko hap ba it ya ko hukum batmai ngat kho api hanrai ya ko hukum barim ya ga phila judan nadu ka menengkong kata hukum ka barim kalong kata ka ktien ya ga phila yosngo o ka ba sotna nang ne jisu ong ba wat sotu bakla wat perkhat bakla ba hukum ke lawan arsin laisin lan ha ka testament barim da ga we ka hukum ha ka testament batmai da ga we hukum amdan kum kata ka ain ha ga bible ngalong menin menta bat chudu ki bom jukut ngalong alpha ubastang bat ubakut alpha bat omega ong jesus christ namar kata ko haba it lani ko briu baro phi de ban sotu ba ya ko hukum ga batmai nga tho api hanra ya ko hukum ga barim kai ko hukum ga barim hato kam de ko hukum ga blai ula ai ho moses man shwa kai de hukum ga barim bat ka ba thmai bat ka ba bom jukut amdai tang ka ba kut no ha ka testament bat thmai shadow ki bom jukut te namar kata ngim dai ban ong ka ba rim lani ka ba thmai kitin ki jong blai ka dai ka ba shagi bom jukut amen shagi bom jukut jacob iway arpulai naba lara unoro ulong unong skau ya kaktin but unong le une ulong kom ubreu uba khmi thu yaki khmat ka jong u haga yet khmi namar ula khmi thu yala de but u late no but kumne ru ula klat no uba kumno ula long
hangne kalong ka ba syayangi larangi long kiba tang kiba yo sngau larangi tang kiba pule larangi syupet ya hukum ke jong oblai bat uba klam sumar la thau yangi kum ubreu uba be ubreu uba la pet ya la de ha ke yit khme bala yo iya ke jing jabo ba ke jing ja clear pan ban ngai shu let tang ar license kam ngala klat no ka ke badon ha ke dur khmat jonga ngan sya ya ke jing kran ben ngan sya ya ke jing pet ping pet bing pet po jong ke breu namar balai ngadon ba ke jabo artat oh namar kata ngate tai ngapongkut Shibet le sengala bandon ki ejmut lene ejmat haba ki breu ki pet changa kai bakin kran yanga hato ngamlong oba bi parlok ki be jonga kane galong ga bashai u blai kwa enge begin chupule but chu sngo yakitin jong yak hukum jong blai hanrei bangin sumar yaka ngin sumar yaka so tana rom lai puai tengni pendam no yagne ga hukum dagne ga jinget am kumta am hanrei shisha ngene pen scam yak hukum upol ukran ya ka ju ka kentien ka ba uji su ukran ngam shom lawan che ka pertai ban pendam no hande ban pen scam upol udai unongbot uba kendu markmat ya uji su halanti sha damaskas uong ba ushu kopi ya gane ka kentien ka ba uji su ukran kum usnran uba jan bat uba yaine bat ublai hadu ka jingyap uong ngine pendam no ya gane hukum namar bangila don nyemta ya ka jingai ong am kumta am kumta wat so thu bakla ngila don ya ka jingai ngila don ya ka jing ai tangba am kumta handa shishang ini pen scam ya ke hukum wow katno kalong ka sotanat ba kalong ka shai hato pi e ye ujisu hato pi e ye ujisu lar pi e yanga to sumar ye ke hukum jonga ong ujisu ubalong try no pedem banong suspa jongi namar ban pule ban nge kata kampat long janai khmat jong blai namaru suidru nge larangin pulih Jacob ar khat khandai ongum ne me ngai bo blai ulong wei me la bha ken kita ki soi ru ki ngai bat ki sngau kiu ken namar kum ba ka mat khlam ka man sim kalong ka ba yap kum taru kata ga jingai khlam kita ga jingle kalong ka ba yap ken oh kalong ka ba shai larangi shu ngai larangi shu pule larangi shu i khlam ka jingle ka ba mut kalong kum ka mat ka ba khlam ka man sim kalong ka ba yap ken parlok ki bi jonga kalong ka ba shai ka tin ki jong blai ngine pe chu sakhndiat jingut pau khat saw long khat khat ar hangne ga don ga jingiasha jong ki ru khoi kita ga ba sumar ye ki hukum jong blai bat ye ga jingai u jisu jingut pau khat saw khat ar wow hangne la khat ki ru khoi kino ki ta ki ru khoi hato ki ki farsi hato ki ki kristan ki ba manta ne ki gentle mano ki ta ki ru khoi hangne ka ong ki reu khoi compare naga no ka jinglong naga no ka kan hon naga no ka niam ka phiwan naga no ka ja jinget phiwan hanela khot ya phi ki reunget larangi don ye gini ka artli ki kam ka bangile artli ki jinglong kata kalong bagin sumari hukum jong blai bat kom jo bagin don ye ka jinget ka jong jisu am ye ka jinget jong aba jong phi am ye ka jinget jong ki kan hon am ye ka jinget jong pastor ba yalam ha ka balang hanrai bandon ya ka jinget jong no jong jisu wow ngire ban dan ye jinga jong jisu bat ban sumaru ye hukum jong kata kalong bangi long kita ki rukhoi amen wow so tanan ni long kita ki rukhoi la dangi sumar ye hukum bat ba ngin nge ye jinga ge jong jisu pi ki farsi ki sumar ye hukum klam nge jong jisu ki kristan ki nge hau jisu klam sumar ki hukum balai ngong klam sumar ki hukum ki sumar lai sautli kat baki sautanat han baro shipodli kashai nagata gada ola ringi sumar baro han ringi jintut no tangi wei kala long kala jialong kala ram ong ktin ki jong blai tanamar kata ki kristan menta ki sautanat bahaban sumar to menam klim menam ikwa to kita ka basong dei bha ki kwa ban sumar ya kata ke patong de hukum ka barem hane andala ong kan mau ya kasngi sabatan maraki khu ya ka hagbre ba kasngi sabatan ba kalong kasngi sa jan ki ong ka tu ka barim how pidon kam bible study khnang ba ka bible kan pershai shibun ki ek badon kam ngayalap ya gani ka khubor jong ki lai angel kade ka khubor ka badon kam ba ki breu kin tip ya ga jingshisha hashwa bo jisu unwan onam lap ya ki ha ga jingsha penram hanrai sha ga jingim ka ba bam jukut namar kata hangne wang ya ki farsi ki ba sumar tangi ki hukum phi ki ba arsap ko ki farsi ki ba arsap
yaki Kristan piwan bat nga atrai tang nag sintur hanre ka donot jong pi ka jingai nanga te ba ban longkum ki Kristan ka ba mentar ban longkum ki Parsi tingin lagum no ngire ban don yegi ni ar ngire ban sumari ki hukum jong blai bat ngire ban don ni ka jingiait ka jong Jisu amen hallelujah ngene pet nengkong yu ane sanlai hang ne namar ka ne ka long ka jingiait jong i yo blai bangida sumari kita ki hukum kita ki hukum jong u kimlong ki ba khia kamdai ka ba khia kamdai ka ba kamdai ka ba jinjar ban sumari ki hukum jong blai kalong ka jingker khu ka ba kraw ngiyoru hoat ya ka jingim ka ba bha ka nam ha ka perthai ngiyoru ya ka pansket ha beneng larangi sumari ki hukum ka jong blai kamdai ka ba khia hoat kalong ka ba khia ya phi bat yanga laringin ba ya ka white bingin le penyap you know kalong ka ba khia ya ngi bingin shulai tur menmit ban le ikwa ya ki tanga jono kalong ka ba khia ya ngi hoat ya ka bangin tu siar tu blang jono hana bingin si shongkhop haying kalong ka ba suk ka ba kamanam ngangai be pimon jor bangaya kata kadno galang jing ting ya ki polit kadno galang jing ting ya ka anshnong larangi ngi penkheng ngi palat ya hukum habangi shongsngi haga sngi ka ba utrai u shongsngi kalong ka jing kan mau ba ka jing pen kraw ya ka sngi ka jong blai bat kumta kalong ru ka jing ja tha yangi mat bat mansim ka jing sumar jong i hukum u blai kamdai tang shiteng lane khandai tli kan mau ya ngani nga kwa ban biang Yohanes pra khatway ka kran yangi haga bedai bat ka jing sumar hukum u Jisu wan man pen scam kan mau na am ya ngani kan thai Mary Magdalene ngam kwa ban kran jrong la pin puli dalade Yohanes pra khatway nga kwa ban shim tang ye ka banta ka ba kong sana ka khot khatway nga kwa ban shim ka te kala ya thu amdon atrai u Jisu la ong te haka ngaru ngana prem ya pha to khilait no but to what le pop shu yo ngau ka ka pop menega ega pop nang Yohanes lai sau ka pop kalong ka jing palat hukum kani ka breu kani ka Mary Magdalene tala wana khmat jong Jisu bat kala palat ya ka pop ka ba kala palat ka jing klim ka Bible ka ong bala de ban thamau ya ka la de ban yap shisha namar ba ka pop kamla ban yarab ban isna yano ru de tang na ka jing ai yo ngau haba ka hukum haba pilapen khen ka mut amdan jing map habiat baik kum ka hukum tena mar kata wadam ber kem habare ban yap ndre aingu yo blai leng bau Jesus Christ ula wan yap ma u na ga benta ka jing palat jongi tena mar kata u khot yangi menta sha ka bagin long beng kum ki sardar jong blai ha bagin pek ngin sumar yiki an ga jong blai te u Jesus ong yagne ga breu ong ngaru ngane prem ya pha to khilet no bat to nang le shu ya ka pop la biang hatu ong gupta kaba shai hang ne kalong ngana prem ya pha ka jing ai ka jing punim ngala don hoi ngala penyo ya pha khilet no but nang ne shikmat wat le pop shu kai ga jimot kai ka pop kalong ka jing palat hukum u Jisu la ban kran ha ka wei ka kemtien khilet no but nang ne shikmat wat pen khen hukum shu kata ga de ka result jong jing ai ka jing thmu ka ba kongsan jong jing punim halor ga ding phna ula punim yangi baro namar ga jing palat manta ngala pen im ngala IAP late no but im ya ga jing im ka ba pin sumar no ya ki hukum ga jong blai amen palak ba iya jonga kalang ga ba shai naktin ga jong blai Jacob arshipo namar jar uban sumar biang ya ki hukum baro ka wei hendre un jentut no tang hai wei wel jalong ubala ram no naki baro lara pimpat sumar ya baro menta ga de lat ka kabu na ga banta jonga ba jongpi bangin sumar ya baro ki hukum ga jong blai kane ga de lat ka kabu na ga banta jongi hatu pi kwa ban itu shishaya u Jisu kumun nong pet imba shimat jongpi Matius khatsan khandai ga ongkum no hande ki mane thala yanga haba ki hikai ki hukum jogi breu kum ga jing hikai ki mane thala ga jing shakri ga jongi ya u Jisu kalalong ga jing thala namar balai ngile klat no ya ki an ga jong blai ya ki hukum jong blai bat bangi sumari ki hukum jong jogi breu ki hukum jogi breu ki hukum jogi breu ki de ki an ki rukom jong ga jing mani ka bangi wanra hapo ga jing im Kristan jongi bangin le ya kata hane ga Bible kam shima Christian ai ru em ya kata ga de hukum jogi breu bat ki hukum jong blai ki ga ba pau bat ki bala don yanongin kongo ya ki breu ne yo blai ki kam ki apostol salnong khot bar khundai teu Petrus bet ki apostol ke le yathu bat kila ong ngire ban ko ngo yo blai kham tam ban ye ki breu amen ngire ban ko ngo yo blai kham tam ban ye ki breu
kum tau Jisu ong lara pi yanga to sumar yeki hukum jonga Yohanes khat sau khat san Rom khalai spok ong kumno ka Jingieit kamju trai ya ka basneu halau paramarjan ka Jingieit namar kata ka long ka jingpendap ya ka hukum amen ka Jingieit ka dagi jingpendap ya ka hukum ong ka Bible au kalong ka basotana hadu kata Yohanes khat san sporo lara pi sumar yeki hukum jonga pinyo yaine hagata ka Jingieit jonga kumbanga kenyala sumar yeki hukum utau kpa jonga bat nga yaine ha ga Jingieit jongu amen kane kadai ka bakut ngangai ba pila shai lara pi sumar ye hukum jonga pi yaine ha ga Jingieit jonga namar ngarung yaine ba ukpa namar ngarung sumar ye hukum jong ukpa hado pi e ye Jisu ha ga ga mi ha ga ga janmet hado pi e ye Jisu lara pi e ye Jisu amdan da kwai pat ka jubab sumar ye hukum jonga ko ki khon ke jong blai ngam tip ka nongut na preng jong pi e yo Jisu hada ka Jingieit ka ba shisha ka Bible ka panchai ngi ha ga ne sngi ka dai tang ka jing kongo ba ka jing sumar ka jong hi hukum ka jong blai ndan da ka wai pan ka ne ka jing kai ka jonga ka ne ka jing kai ka jong blai yanga bat nge samlam ba nga ailam pi bat ngam tip ka nongut na preng jong pi ba pi monjur ya ga ni bat pi kwah ya ga ni ka jingshisha kanela pi kongo ya gane kam dai pi kongo ya gajing ka jonga ka dai gajing kongo ya gajing kai ka jong Jesus Christ kam dai gajing pendap ya gajing ka jonga balang amdan ka balang ha ka perthai ka bhikai ya gini hana ka Bible batang ka Bible amen tang ka Bible ka bhikai ya gini ka Bible ka ba ai jing im yangi ha ga bangi kongo tena mar kata ko ki khon ka jong blai lara pi e yanga to sumar ki hukum jonga kito ki bampat sumar lar pi e chishaya u Jesus Christ kot jingmut nadu mentagasngi but IT thma yaladi but em ye ga jingim ha ka banga kot jingmut ban sumar ye ki kum jong blai ai bo blai ker khu lengba gni khu bor u blai ndar kat bat ngi amen amen